Ondala clear ya ki onda clear ngelayo ya ka approval abi hadian ba ka na kalian ka finance planning kala clear ya ka approval te hadian ba gila dep ban hadian ba on satenda nopat ya manta keempat don ka keempat ke proses kadang ya but ya ka katkum ka jingkwa jingtip ka jungpi hagbede bat ki tuki nongpang lane ki nonglet nongwan lane ki tuki nong up ki nongpang ki badon ha ketika jaka bagi sa menta tena kamta jungki kladon ka jingperkat na kalian ka department ba ingin sa arrange ya ka dakawi ka separate ka ying bangin wai ba maki kinyo ban syong ha ketika ying ka baka sarkar kan penbiang but hadin kumtahi approximate hi kan long ke jingte ke building ke kamdai ke ba tang si san banai rumnai hi kan simpor ba arsdem tam hadin ta pat ke sa ship yang pat syaka building ke batamai ke ba on hadin on dala depan sina